Ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka Green Tech Foundation hagas ngi thoding jong ka arpu art di kubnai risau arajar arpu wei kala kentu i katrat forest and environment jong ka sarkar jilla iki reu pajba ban iki sang bhalang bapher jong ka jilla bakin pha ya ka jingai jingmut shega Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Forest Conservation Division daga ba persha mardor haga ba yedei bat ka jing terwa ban wanra ya ka jing pen baj thamai haga Forest Conservation Act khat khandai spa prapo Chairman jong Green Tech Foundation uba H ban seudor nonglang habai keren bat ka Batisi TV uli atho baga foundation kala dap ban pha ya ka jing tho ban persha ya ka ne ka jing terwa jong ka ministry ne ka benta ban wanra ya ka jing pen baj thamai haga Forest Conservation Act khat khandai spa prapo namar baga jing thmu hi jong ka sarkar pedeng ka long ban plelenti ya ki jing thong ya ki deng talai hapo gari India baro ka wei kentobru haga jilla jong ka thain chatai lam mi ngi ban pensukru yiki nogi project ki baka sarkar pedeng ga don kam ban le claim ga don kam shu ban pan ye ka jing banjur bat ka jing ai jing bit jong ki sarkar jilla te khendiat nagaliang ga Green Tech Foundation ni shukwa ban kran halor kane ga consultation papers jong ka proposed amendment FCA Act Forest Conservation Act 1980 kabana kaliang ka ministry ha ka artrik mentau benai kila kai kebelingo kolong ba ya kane ka propose amendment FCA 1980 kila should have bait tang hapok website jong ka ministry kaba kamdon kata ka official press release ka babiang kamdon kata ka jing pentip pajba ka babiang nomor pi ban amen ya kane ka nama mental dangi keran ya kita ki laws related to environmental protection and wildlife apok kari hi ngidon rutli kita ki bakam don kam lese hoi ki babun kita ki solid waste management kita ki e-waste management kita ki plastic waste management bat kum ta terter hendrei kini ki wan hadin hendrei dangi keran kumang ong ip kini ki laws related to environmental protection and wildlife ngidon hi rutli kita ki weapons lese ki ba ki an ki ba klan hadu menta banyada ya kajing long jingman kami mariang ladangi keren naduka neka Indian Forest Act 1927 ladangi keren ya kaneka Protection Wildlife Protection Act 1972 ladangi keren ya kaneka Water Prevention and Control of Pollution 1971 ladangi keren ya kaneka Water Prevention kaneka Air Prevention and Control of Pollution 1974 but kaneka Environment Protection Act katugadai 1980 but kaneka Forest Conservation Act 1980 kan te phi kumong phi ba habangi mod ban amen ya ino i provision lada dei ban remove lani ban at hakabedei bat kini ki an intrutuli kadai ban don kataka proper consultation kababayang bat ki pajba kari bandon kata ka jing pentip pajba kabati kena namar ka jing penmi ka ministry ha katai ka artarik jong mentau benai ko ong yapi mentau snam hapo ka website kala violates what ya kanai ka pre legislative consultation policy jong arjar khatsau namar kanai ka ongum no haba kino ki ministry ki wanra lane haswa bangin ra ya kanu ka bill hapo house kari bandon kata ka time kaba kata timeline ka lakumno kuno minimum ki deban ai lat live hosngi ya ki pajba nong song snong la kalong ban pedang ban sinim lane ban sngap ya kita ki comments ki feedbacks lane ki suggestion nagaliang ki pajba nong song snong nrei kumbang ong ya pi ka ministry ka penmi ar tarik nrei kala shuai ya kata ka tarik ka bakhadu ban pedang ya kini ki jing ai jing mut kadai khat nyau tarik jong mentau banai ka bamut kala pen khen ya kane ka PLCP jong arjar khatsau teto tehadin bangi ngilayu ya katai ka consultation papers ngila persyang ban ya konsol bat kini ki environmental NGOs na kathan sitai lamingi kumna Manipur Nagaland Mizoram kini Assam bat Arunachal bat kinta tatar te ngilap ba wat ya kaneka phi nama katkum ka idol
to ngi ka jala jungi ka tin jungi kamparung ha ka isidol ngim kin numla ban translate nri ladang ngi keren hi kat kum constitution jungari haba ya kanu ka bill kumbang ong haswa ban place apo house kidai ban translate ha ki jai tin ki ba arpho artli ki jai language te ka ministry ya kataru kamle but they hadin ba ngilai persang ban pressure ngilai persang ban tho sa ka ministry ban Japan ya kata ka extension date they hadin nang tu ka ministry nomor ba kiwai ki jala kiwai ki NGO suru kilaya persang ban pha ki jing tho te hadin ba kini jing tho gila poi po ministry kala penmi biang ya kata ka extension date menin haka khat pratrik jong mentau panai bat kila ailat no menta hadu kashi tarik jong November mentau senam hakaban pediang ya kino jing ai jing mut na ki pajba na ki nong chong snong bat na ki sorkar jela te ngi kwa ban karen hne khndiat hakabede but first minister in charge jong ka jela but ka first department balai kat hadu baki wanra ya kani ka propose amendment jong ka FCA Act 1980 PS ngap jar balai PS ngap jar namar balai ngong ya katamo ngikan mau menin hak session apo assembly katu ka mat tree plantation jong ka palm oil kala dai gawai ka mat ka be khluid ba ladang ikran ya ki opposition ladang ikran ki badan po sarkaro menta hakani ka propose amendment consultation papers jong ka FCA 1980 pinpait haka new explanation jong ka section 2 Namar hak FCA Act 1980 ya kini ki tree plantation jong ki palm oil ki shim ba ki de kita ki non forestry purpose project. Henry menta kila mut ban exam no ya kane. Kabumut menta kino ki bakwa ban le ya kane ka palm tree plantation project kinom don kam ban yo ya kata clearance kinom don kam shu ban yo kata ka jingbit na ka government. Kila ban go ahead. Kamut kim don kam shu ban yo ki kino ki permission kan. Te balai ngi ong yakane kalong ba menin hapo kuma ong pi possession katu kalak loj menta ki wan ra yakane FCA propose amendment jong ka FCA 1980 ki syuas ngap jar kabumut kam don jingmut kin katu kamat ka bagi hatai menen te plus ya kata kalong bal dangi ken mau yakane ka EIA draft 2020 hagini ki kendiat banai kendiat senam belalek katu namar baka jing bomla ban penkelaan ban penterikam ya katu penpej bah ke intention menta kabaki wanra ya kane ka consultation papers jong ka propose amendment FCA Act 1980 kila penrung lotang ne lada pipej menta kane consultation papers kini ki strategic project kini ki national defense security project ki badai jong ki force ya kini ru la exam kim don kam shu ban yo kita clearance na po kasanta tengi hoj ki babun hang tul da pipet ya kita ki kadon lei kawai ka section ka baki persang mentaban exam galong ba hana on ajing bit menta ya ki sarkar jela ban list ya kino ki ini ki forest land jong ka government sya ki individuals lane kita ki private corporation lane ki rishimat te ki babun ki ba ki la persang ban wanra ya kane ka ki ba mut ban exam hakne ka propose amendment act atau propose amendment jong ka FCA 1980 henry kumbang ong pi kawai ka bangi na kalyang Green Tech Foundation kalong bangi sngoban persyajur kalong ba ya definition jong katu ka non forestry purpose na menta ka tree palm plantation la exam ngi sngo thu ngi la dap kran ya kane ki issue hakini ki banai ki sngi ki balalej ngim non kam manang batai henrei ba menta kala de kamram ken kumbang ong pi belai environment minister in charge jong ka state ngap jar mano ban kran ni kine kiwai ki jela kum kini ki jela Kerala kiwai ki state ngai ikla persang ban
kila criticize bahaya kan namar kan kan sa kta bah kam tam ngi ke jela me kilia ka badang bon ki khlau ki tapi ladangi shu pediang baik namar ngi ajing ngi kwaru ban ajing bot ya ko first department namar balai ngi ong ya ko first department kam pat pha kan ko jing tho ngila da bi kondo igini ki don gi IFS officer jong ko first dang ha kini kisngi peladap ngi ong ba ha ka bede bat extension date na kaliang ka department jong pibu am kan ko jing tho ban ba ka ministry ka dai ban ailat kham jalan ya kapor ki ong ba namar ba kadon kata ka puja namar ki bun kam kim sim la yu alat kin ban pha ya kita ki jing tho sya ministry pi kalong ka ke ba so si kan lada ka forest department kam long updated ya kino ki an ki ba mut ban thamai na kaliang ka ministry mano ban krani kini te lemda dai hoj ngam ong ba tang nangi ka Green Tech Foundation na po jala ngam tip yo le sigla don ki wei hinrengi na kaliang ka Green Tech Foundation ngila presyo ba wadla ngong ye pi kim penmi kano ka official press release ka babiang kimla ai kata ka white publicity na kaliang ministry Susu la ong ru balada ki pajba ka jela Meghalaya kimmi ban persya hagani ka kenti kan longpat ka ba hadin habut andala penlong an jegane ka bil da ka yeng dor bar thaw an jong kari te ngi na kaliang ka Green Tech Foundation ngi kentujur ya ka sarkar jela lingba ka forest department but environment minister in charge James PK Sangma ba kidai ban pha ka suggestion kimdai ban susngap komne kimdai ban susngap nomor balada menta ya ka FCA Act 1980 nomor ngi kan mau kadai hau khat khandai spa prabu pra bakal adon ka first amendment ya kan ka FCA Act 1980 te hakatu ka por kam sem ladon kano ka provision ka baki remove la neki at ka ba I bakan don kano jingta data ta kan ka kenti ka pamenta nomor dang ong ipi ba pin page bahaya ka tu consultation papers ki bobun ki hang tu ki ba ke intention hi kumang ong ipi first ka bangi ngisngo kya ba kalong ba kadai tang ban give space ya kan ka palm tree plantation project kabaar kalong ba kini ki strategic lani kini ki national defense security project la exam kabumut kim don kamshu pan yo kata clearance na ka ministry but kabalai kalong ba pi namar ba ka FCA Act 1980 ko ong ba haba kanu ka sarkar jala kamut ban lease lane ban kontrak ya kino ki forest land lada dei jong riushimat lana dei jong ka sarkar sha individuals lane ki private companies ki corporation ki de ban yo ka clearance na po ka ministry ya kaneru mental exam kane kan sa pensuk bha nganong yapi ladangi perkhat jeliu kan sa pensuk bha ya ka sarkar jala ban ailat ya kino ki breu ki badan connection ka babiang bat ki badan hakabar te kaweru ka jingentu kolong ya ki pajba ya barok ki pasu kya kan ki reurang ba ki sang trimon sobha badi kinong song jong jala bangin ya syem yi ini kum iwe ibantai pa kong santam bangin ya phalam ka jingtho sya ka ministry namar menta kidang kadang dai tang draft la syain da ki please ya kan ka bill sepo ka parliament sepo house jia nang tu ka pas ka kalakaan jia governor usion mohor kila ban publish po gazet sakaing nang ekran namar balai nga ong kumta pi da ka baburo mi kini ki ADC ki district council menta nga I ba hajing sha kini ki dei ki body ngilapan ong hapo ka state ba kinlong kita ki paya I bas kham ki ban shan ki ban yada ya ki jinglong kerpang jong kamariang ne po jala rei menta nga I ba kini kila telat kila teng kala don ke jing sya keno ke jing sya bain ke ba kidai mane kidai kini ki ba pensulur kidai kini ki ba penyo NOC ya kita ki te nga I ba hoj ngam kan tho hanrei nga shuong ba kajing telot hang ni hang tai menta lada ngimpet ya ki bakum gini ki an ki badai jongkari gumbang ong pi ki tu ki enru teli ki ba klan ki balong ki weapons banyada ya ki klau ki tap ki sim gidok ki maran marang apo kari
lada menta ki wanra ki streamline ya ino provision lada dei ibarit ni ibahe tam lada dei ban at lada dei ban remove lada kimut ban penthamai ban aman lada ngim ya pej bha bat lada ngilap bakadon kano ka ban sakta bha hadin habot lada ngin syua sengap ngong yipi ba kan solong ka ka ba ngin sa syam jinge gen bangin sa syia parta la syai hadin habot halenti senkin bangin si ale persya anda kelaka-lakaan tingi nakaliang Green Tech Foundation hi ngin sapha ya kijing tho bat kijing tho jungi kan long bait ba ya ka meglia ya itu definition bat ngila ya konsol bat kini ki NGOs na kathan not AC kibadai ki environmental organization ba ka concern ga jongi kalong ba ya itu definition jong ka palm tree plantation project ba phinai kata ka forestry purposes na katu ka non forestry purposes dalele nginom sungya hap yakta but ngikwa ba yakani kideban intervene tang ka level jong no re ka level jong ki minister but ka forest department but ngi kentu kumbang ong ipi mene ba yakini department tang ka forest department ba kideban long updated ya kino ki an ki bawan na po ministry lada dei ka ministry of environment lada dei kino ro nomor menta pin expect kumno bangin hab bandawan ya pi banda pentep banda keren banda batai ta ki tang ngobit long ko bang issue interfere ki ringin bansai kumno nama menen kum ya ka forest proposed amendment jong ka Forest Conservation Act 1980 lemda dei bangi ngilej ban lejmi ngimtep kai kata status kai kata ka initiative ku bana kaliang ka forest department na kaliang environment minister kila asyem te kumbang ong ya pi ba pinpej ba hakini ki news explanation jong section 2 pinpej hakini ki section ki clause ki sub rule ki rules ki babun menta kila exam bon teli ba bat kini ngan ong ya pi hooj kidon ki ba kila exam kenom kta ya ke jalam eklia rei kidon pat ki babun hang tu bakin sa don ba ka jing kta ken sa affect ba bat sa kawai ngong ba nomor kani ke FCA Act ngi su thu ba ka dei ka an ka ban yada balai lawan ra ya kani ka hautei u khat khandai spot phau kalong nomor ka jing jor ka jing thang khlau ka jing jor ka jing pom ding ka jing jor ka jing penjot ya ki khlau ki tap dei ha kitai ki por balawan ra ya kani ka ak 1980 te mentala da ya kani ka balong ka an ka baklan man pene khlau ki tap pin tlot na kan don jing mot show you namar bakani ngan ong epi directly kan affect ya kini indigenous kini ki tribal population kan sakta ba kane tingi po meglia mantang ki babon hi maximum ngidipan ha kata ka jing karkhu ka jing ai jong ka memoriang hakarap karyang ki khlau ki tabat kum tatar telda menta kumang ong epi lada ngim yakran ngim ya lei ha kane ka por ka babiang kabae ala syai hadin habot bangin sa dang yakran kumbangi ki ya ki IA menshwa nganong ya pi kajing persang ban streamline ki provision ha kane ka FCA Act 1980 ka proposed amendment kala jan long kaju te ngaken tu ya ki riurang ba ya ki para sang trimon subha ba pin pejlam berladon kanu jing don kam ko ba kinja documents ki ba let's say pimio ngila ban share pi te nakaliang Green Tech Foundation hi tanggata but ngi kentu dai tang bangi kentu ko forest department marmunsta handai ke jing sngap man ke jing sngap menti ke jing pom kran ke jong ki hlor kane ka consultation papers ke bawan po ministry kalong ka ka bom sngya hap kalong ka ka bom lawan pediang but kalong ka ka ba ngi nakaliang ka Green Tech Foundation ngi sngu khya ba pi nama bakane kumbong ong ye pi menta ngim padon kam man ai jing tho sha kini ki ADC sma kini ki district council ho ja ka bede bat ka palm tree plantation project hakini ki sngi ki beladap te ngila approach ki ngila pha baro lai teli kini EDC khasi garo bat Jantia Hills kai dan ngali ang ka district kane ka khasi hill autonomous district council jong khasi hill lai I ba titas
i balong si am don buram ila ai ko commitment yang i ba wat tang si en si ru enum ai ka jaka ka badang happy ka jaka ka puta hapo ka jing pai jing mi chong ka district council tingi la song skam matan noren tiki ai ki wei ki district council ki ngim padi respond ring ngit skam ba ki so tho ya kane nomor ngi la pha jing tho henry ha ka be dai bat kane ka consultation papers on the proposed amendment jongka FCA 1980 ya kane ngi haban tho bai chapo ministry kabar kalong bai ya kane ngila tang ban shu pha ki jing tho ban request ya ka forest department but you environment minister bakin intervene bakin shim ya kane kum kawai kamat kaba kin keren lam kin pha lam ki jing tho officially kabumut kan represent banda ka state jungi kan tingi ngin sapha e ki jing tho ha ka bedai bat ministry kum ong ep ba ngin sapha khamtami itu ngi stress bhai ya ini definition iba ong ba lada pipai tha kan new explanation jong section 2 iba ong ba palm tree and oil bearing plantation la exam na kaneka non forestry purposes kabumut menta ngismu tho ya ka palm tree plantation project in aino ha kata ka forestry purpose lane project te kane kalong ka ek ka ba ngi na kalyang ka renta fusion kumangila yang ka nongrim nadu ningkong ngin ya yang bat ngi kerpat ki pajbaru ki sang trimor subha bangin mi shakmat bat ailam ki jingkarshan halor kane kan